Ki pajba nong syong ngathan malangkona. Kam tam kitu gi blasha pengat no sya jela Asam. Lingba ke MOU ko balai soy hapen ka Sarkar Meghalaya bar Asam. Kila yai bitang ban penlong gi jinge ki ban persya ya kete ke MOU. Ya kete gi jinge lang la penlong di pajba kathan kaput malangkona hapok ka Shatri jong ka Joint Action Committee. Hakabalawan ban yasno kti langru do Lazarus Sangma MLA ke Chokpot ki MDC Nagaro bakon thobyo cherak momen u Alphonsus momen u Renaldo Sangma Sanjay Koch Agassi Marak bat u Fernandez Dakar Presiden ke AITMC Youth Meghalaya bat kiwe kum ki parado parasnam pat kamtam jong ka West Coast Hills District nisnya uba hakat kene ka saw kasian ba ki jaka ki puta jong ka hima jong ki kor jong ki breu jongi hangne ha area malangkona bat ha mai khuli chari bhoy nakadaw ka jingsain MOU kanega Sarkar MDA kabala dalam dau Honorable Chief Minister Conrad Sangma kila ai no eki jaka jongin cha Asam tekap no nisnyo kya ya kata ka jing bomle sutnyo jongu ba usule landat ya ki pajba jongi hangi adu bangi yo ya la ka state la jong kadon ka jing shong sain habdeng ki ar tali ki jela hoy ki don ki incident ki ba kham khaka shawai ke area ndri umdei ha kane ke area ba ngat thang ne ha malangkona lane ha mai khuli ha yong khuli ha ki don ki problem kum ha block 1 kum ha langpi ade ben penbek chuai kini ki jaka ki ba ki man kapor ken balai wan penbek kini ki jaka ki bomdan jing ki eru kata ka wei ka bang kli ya kane ka Sarkar ba balai pi wan penbek ya ki jaka ba tamdon ka huri hura Henry ya ki jaka ki balai ki da ki postnam kalangpi nangta ka block 1 block 2 ya ki pat ki bu shedin hato kadon mo shalandat nadu nongkong marsin sanya kanika MOU habdeng kini ki artli ki Sarkar tu bajos bilang do MLA jongka umroy konsensi ula bu jingkali what has assembly hat balai pim wan ban ya tai swate hoy nakalian yang ki ong lasan pusnam kimla ban penbek ngane tu epi house nam you bala dep collect ya ki documents ya ban collect ya kini ban proof bahkan ka kini ki jaka jong Meghalaya tad hadu arjar supo bala sedang ban pha ki officer Sarkar ban collect ban yet ba ban pansisha da ki kot kisla jong ka khandau siap jongi bat kiwi ki jaka ki ba register hapo Sarkar jela tu Honorable Chief Minister Conrad Sangma uba ong kata ba uong ba ya Dr. Mukul wadle politics ya ka border issue kadai ka jing keli jong ndai jong ki pajba bat nga ong ya Honorable Chief Minister ba lada ban yang na kamanta ki pajba jongi namanta kari ba kajai mandreu namanta ka kendau ka siap jengi lada niale politik ru ngam skam phe